Mynnin ka sngi ka 3 tarik u bnai Rymphang 2026, la ïoh ban plie paidbah ïa ka NG Motors ka Tata Authorized Service Station kaba don ha ka shnong Khliehtyrshi, Jowai Bypass, West Jaintia Hills District. Ha kane ka sngi plie paidbah ïa kane ka karkhana shna kali ba thymmai, la wan ban sakhi lang da u Symbud Myntri Rangbah ka Sorkar Jylla, u Bah Sniawbhalang Dhar, uba long kum u kongsan ha kane ka sngi, ha ryngkat ka jingïadon lang u Bah Wailadmiki Shylla, u Myntri ka Sorkar Jylla uba peit ïa ka tnat ka koit ka khiah, kum u Symbud kongsan, u Bah Comingone Ymbon, u MLA ka Shangpung Constituency, ki MDC ka JHADC, ki riewpawkhmat ka jylla, ki trai trok, ki paidbah bad kiwei kiwei de ki paidbah kiba shah khot sngewbha sha kane ka sngi plie paidbah ïa kane ka karkhana. Ïa kane ka karkhana la long trai da u Bah Nidamon Chulet, uba dei ruh u Managing Director kane ka karkhana. U Bah Sniawbhalang Dhar haba ai jingkren ha kane ka sngi u la ïaroh ïa u Bah Chulet namar ba u la lah ban wanrah ïa kum kine ki jait karkhana ban shna kali kaba heh tam hapoh ka Ri Lum Jaintia. Shuh shuh u Bah Sniawbhalang Dhar u la kyntu ïa ki paidbah ba kin trei shitom bad ba kiwei ruh kin lah ban wanrah ïa kum kine ki jait jingmyntoi ha ka imlang ka sahlang bad ruh ha ka jylla hi baroh kawei. U la kyntu ruh ba ngim dei ban don kata ka mynsiem angnud bad bishni haba kiwei ki kiew shakhmat. Na ka liang u Bah Wailadmiki Shylla u ong ba u sngewkmen ban ïohi ba kane ka karkhana ka wan ha ka constituency ka jong u, bad ha kane ka karkhana da ki spah ngut ki briew kin ïoh jingmyntoi da kaba ki ïoh ïa ka lad ban trei ban ktah ha kane ka karkhana. U Bah Wailadmiki Shylla u la ban jur ruh da kaba u ong ba mynta ki la duna bha kiba pass ïa ka kyrdan IAS, IPS napoh kane ka jylla Meghalaya, bad ki samla ki la ïaknieh ban thep kam tang ha ki post kiba kham rit. Me ma Nidamon ïoh man ki workshop success. Khnang ba iwon iwon ïoh man ki jingïoh myntoi ha ki liang waroh ba. Kam kata ko wai ïoh sdang na ka function operation du mynta ka sngi. Wai ni mohan ki pa man wa. Te man ka officially inaugurated and operations from this moment. Ar tylli ki pothole waroh shon dur lang, shon dur lut. Tang la company la khar jat 3 kilometer la mem shon dur. I em i kam kata ka negative mindset. Tang i kam kitu i ïoh por i jubab. I pyndep i kam rang to blei. Te nga u kyntu lypa ïa u ma Nidamon la ba daw chem ki jingeh mynstep ki mynran ni kat kane ki factory. Ym pher. You will be facing lot of challenges, I know. Tang u ham duh mynsiem. Neibhah ki company yong me em ki hajan ki guidance ki advisor ki yong me em ki nongïarap. Sngewthuh invest kat kane ka lak ka klur mynta u suk. Hynrei to em i ka positivity. To em i ka ïoh jngai, to em i ka challenge to. Lada ki wi ye ki ngai la u dang ma wi. Kat kane ka burom da ïoh wai ne mynta u sdang function. Ïa kata ka jingthut ha priority em bai. Ym ïoh de suk. Hynrei ïoh luti wa sa wi lo kyrpad o. Ïa ki malik trok ki ïoh em chini. Khamtam ka em trok Tata. Kat wa da em ka pon heini jan i thaw lai pynslaban la sngewbha wan heini chwa. Ïoh man kam encourage i. Hap sdang li ki tre jan. Lam sdang li ki tre jan ki rim bud ki. Nga nang tu ïoh man i demon. Da tikna ki ïoh nga ka rup sha ni kong ka bun teli ware kata jan ni. Ki ïoh nga wa di bon pon stem ka wina. Te kyntu lang ïa kine ki paralok waroh chini le. Ïoh bi hap ïa kyntu i, hap ïaroh ïa para i. Neibhah bun sien ki ïa ki jingduna i kam ki businessman khamtam ki local chini. Hawa em u wa thied Scorpio. Ym ju em ki jingïaroh. Ju ki kin peit kata em u li ko un sngi da ngam u nong di. Kata to ko ju em ka mindset ko ngi ka si pna. Kynmaw duhai em ju ho man nam te. Hawa em u dap, hawa em u biang, hawa em u lai da ka Fortuner to saw sarong lang i waroh. I kam u khi ïoh man i ka u man u tai. To em di kam kata ka mindset. Lada ngam te to society mi ka u rah cha ka wan wan level. Kynmaw dang u nongchun u dang chun ïa u, u wa kreh u dang kreh ïa u. Kata nga ju em, that is my principle always. Te kat wa kam te to ni ai u kit bok kit riang lang ïa u man de mon ïa u man ka di ka workshop yong ka success. U man ka la ka nuksa ïa ki wi tyrwan. Ïa u luti le dang bun ku ïoh kam ïoh jam ni. Hynrei lada em i wan i wan u daw chem ha jinglai luti u em ki plus ki minus, hynrei ïa u contact ki paralok ko bo i lem lang i. U ïarap lang u kyntu. Ho em ka u khon dap synrang ka ri Jaintia ka yong i. Em ka u kyntu lang ïa u. Khnang ïa u ku Neibhah ïoh i man lai ba sha wan wan ki thaw, khamtam lai ba sha Guwahati ïa chwa. Ka wi ka building u ïeng charuk charuk naduh ki kane ïong ka Pnar, nto da saw sarong ko ro bai. To mo to mo. Kam te kan mo ba. Hane em por por wi chem ki Khristan wi Khasi wi ki Pnar, ym kwah wi klam. Habil tala wi chem wi Khasi wi Pnar ne jan lapa. Man ïa chem wi jan li te bom wi man sam de kam spa yu bai. That is the symbol of unity nga ong ïa phi. Pait u. Da dep simplify lane pynsuk i ïa ka rukom apply phi. Wow set up ïa ki industries. Bad kam da kynmaw phi da dep form i leh ïa ka Investment Meghalaya Agency. Ka wow pyntbian ïa ka process manda apply phi wow set up ïa ki industry. Te nga ngeit skhem mo wa neini chakhmat ïoh nang bun chuh chuh ki wa nang mih chakhmat wow seng kam seng jam. Bad kam da ïoh phi lyngba kane ka workshop da ki spah spah ngut heini ki wow ïoh kam ïoh jam lyngba neini. Bad kane leh pynkynmaw ïa i kam ki jaitbru. Wa i bun sien khamtam i ki nongïalam ki nongmihkhmat chem bha ïa kane ka jingeh. To wa ki jaitbru ki ong i kut i u pyrkhat mem ha chiteng don hi. Ym ju pyrkhat i cha jngai. Ha kane ka juk ko katne ong i duh kam duh jam. Tang khana i phi leh duh kam duh jam to i wa ïa kane i ïa juh ba i jait ka. Kat hei wa ïoh myntoi ïa te beit ïa kane i. Lada ong phi ïa ka apply khi apply khan. Bun kut ki nong apply to kut i hei grade 3, grade 4, ki LDA. Bad ki engineer ki doctor. Kate beit ki jait kam ïa kane i. Nga wa teng sa ro kane ka service station mynstep man ka wi. Lada waroh heini ïoh luti wa toh ki khynnah na kine ki thaw ïong i ïoh khi ïoh kreh ki. Wa teng sar boi heini tang ki electronics engineer mem ki wa lai pure. Ne de ne ba duna ba ki electrical engineer. I chikini ki thaw Jaintia ïong i kyrkhu skhet u Blai wa em ïa kite ki cement factory. Tang lada kwah ïa kite ki chemical engineer. Ym ïoh. Duna. Tang lada wan ki bru na bar it wow chrai chwa wow pyn wow ïa khi chwa. Sñiawsih u ong ïa ini kyntien wa lada pait i katto la kan pha la kan ba da khynjoh da ki phaw snem. Mem de wa pass IAS, IPS na poh ka state ka ïong i. Kate ba than toh ka wa khlieh tam ka khih. Ka wa ye wanrah ïa ka jingkylla ha ka policy. Bad kiwi kiwi tawon. Tang wa sñiawsih katto da khynjoh da ki phaw snem mem de ki wa pass ïa kane ka post. Te nga ïoh luti ïa kane ka jingwai ïa kane ka service station ne ka sngi. U wai ko ïa ka jingmut jingpyrkhat ïong ki nongchong chnong ïong kane khamtam ïa ka Ri Lum Jaintia ka ïong i. Ko U Blai Kynrad da kyrkhu skhet u lyngba ki mar poh khyndaw ki wa bun. Chibun ka jingmyntoi ka wa i da ïoh i. Tang wa em u chynna jngai wan i na katai ka jingmyntoi u convert i ka kam kani wan ka jait khih. Ka wow pteng. Ka wow e khih wan. Ïa kiwi tawon ki nongchong chnong ïong kani ka thaw ka ïong i. Te nga da kini ki kyntien ym kwah.